Jait mynta ngi nang ïakren ïa ki daw, ngim tip ïa ka jingmut jong ka sorkar pdeng kaei ka pyrkhat mo bah. Hynrei to da kaba burom ïa u Myntri Rangbah jong ngi bad ïa ki paralok jong ngi na Ri Lum Garo, ka don ka jingong ba lehse ba ïoh na ka daw ba ngi buh lang ïa ka ktien Garo bad ka Khasi, na kata ka daw imat ki nang hap ban peit, kin hap ban da thew. Ïoh ka dei na kata ka dei kawei na ki daw ba pynslem namar ba ha kano kano ka kam ka don beit mo kane kaba ki ong ka conspiracy theory. Mo, ki tharai hi kaba ka don ka jingïasuk kumto kumne. Hynrei lada phi peit ïa ka case kaba suk bha ka long ka Nepali. Ha kano ka rukom ka ruh. Mo, lada phi kheiñ khamtam ba ka jur bha ka jingpyrshah na ka liang jong ka sorkar West Bengal kaba kwah beit ba kin pyndonkam da ka ktien Bengali. Te na kata ka daw lada phi ong ïa nga, ngi la ïakren naduh mynne tang shaphang ki jingeh. Mynta kumno ngin law ngin loit ïa kita ki jingeh. Nga sngew ngi dei ban poi shata kein. Te nga lyngkot ngan ong kumne, i Doktor Nonglait mynne i ong, kumba phi ong ba phi don to ba ong em ngim dei ban ïa donkam kata ka jingkynwin paidbah, ai ngin ïa thoh kot kham bun. Ngi donkam ban leh baroh. Ki kot ruh ngin thoh shibun, ki jingrwai ruh ngin thoh shibun, ban ïakhih ruh to ngin ïa mih lang sha surok. Te nangta ki paralok ruh ngin ïa ban wad. Haba nga ong wad paralok ka long ba ki dang don bun ki ktien ha ka ri India kiba dang kwah ban ïoh jaka ha kane ka khyrnit ba phra. Ai ngin identify, ngin ïit kiba kum kita ki paralok. Khnang ba ka lobby jong ngi kan ym sahkut tang ma ngi, ma ngi bad ki Garo. Ki don ki ktien kiba dei na South India, ki don ba North India, kiba dang, ki dang don ha ki, ki dang ïaksaid, tang ki don ha ki kyrdan bapher bapher jong kane ka jingïaksaid. Ai ngin ïatylli lang bad kita ruh. Te ka lobby jong ngi ka mut kan ym sahkut tang ma ngi hangne ha Meghalaya.